Ym lah heh shuh. Shynrang dep kylla maba la kha palat u. Te khublei paralok baroh, te mynta ka sngi ngin ïa thung tyrso noh na tai na tai kyndong maw ïeng. Namar ba thung tyrso na ki kyndong maw ïeng ei ba u shit heh u shit bha. Te mynta sien ngin ïa thung hatai. Te ki don ha une u tyrso ruh ba la heh lypa mynta tang ba une long la ïoh bam mynta te ba ngin ïoh bam bad ha une u bnai ba lai ba saw ba san ïeng te hap thung noh mynta. Te ngan ym boni heh ni shuh re, ngin ïa trei noh da ka mut wut kloi sa ka miet sbin. To chalo. Te u don une u chamar dep ngan hania peit kumne ruh. Namar da ïeh lang ïa une u sia te dep heh don u sia ïa u tyrso. Te mynta na hap tih shuwa ïa une. Peit hap ban tih une. Long. Kdum di. Te ngin tih thliew, da dep tih thliew kan ngin leit phut sa u symbai tyrso. Te hynne ym shym da donkam da ban shna. Nol ïeng namar ba. Nol ïeng te mo te ngin shu thung beit kumne namar kan khyndew ruh kan long rin um. Te shatai te ba ngi thung ngi ïa ring nor, ngi shna nor kumti. Tang ba hynne mynta te ngin ym shna nor eh. To ïa ngin ïa trei noh. Te mynta nga la dep tih thliew ïa kine ka lum hynne baroh khoit, te ngin ïa noh noh sa ka sboh, hadien ba la dep noh ka sboh ngin leit phut tynrai, ngin ïa thung noh. Te kane ka sboh hynne ka dei ka sboh eit masei ba khlieh lang bad phlang, da kane ka sboh mynta ngin ïa ai hynne. Te mynta ngan pynpra ïa kane ka. Namar da pynpra te. Oi. Lang pynlei lut. Shem. Sorry. Thank you. Te ka sboh shikham shikham kumne ngan ai. Sboh te ka shong ha ka jingbun, da phi bun ka sboh te phi lah hi ban ai kham bun. Da duna te hap ai kham khyndiat hi, te u long beit hi. Te mynta ngi la ïa don hangne ha kpiar, ngin ïa phut noh ïa une u tynrai tyrso mo, ban phut nangne ban leit rah shatei. Te une shibun ha hangne ba la thung la trei shitom kpa mo, ban subar ai um ïeng ïeng ïa kane. Te to ngin ïa phut. Oh. Kum kine tynrai ngin leit thung shatei. Te don kumne tyrso ruh ba la long at une u trai shapoh kumne. Ka mut une ym long shuh re ban thung, la sying mo ba ong, la long sying, da thung ruh un ym heh shuh re. Te ba bha da thung de kumne ba beit beit. Te ka jingïapher mo. Ïa une hap phut tang na jaka ba ba i kha hei. Namar kine sha ba eng pat da la kylluid kane kin heh beit hangne. Da u kha kumne te ym heh re. Ym lah heh shuh re. U dep shynrang dep kylla syntiew na hangne kane, ym heh shuh, ym ïar shuh te u sla. Syntiew na. Ma ba la kha palat u la kut. Te to ïa phut noh shuwa mynta mo, da la dep pat por ba ngi thung shatei ngin sa ïa pynei biang. Te mynta une hangne ngi la ïa dep phut. Une ba bha ngin leit thung noh, te une pat hangne dei tu ba la sying mo, peit ne ba at ba at kumne, ne ym long shuh re, hap ïa bam noh. Te Ïa, ïa leit thung noh ban dep kloi ni la kjam. Te une u jhur mynta hangne mo la don. Te ngan thung noh, ngan noh hangne kum ha ka shi trai, hap thung ar ar. Ar ar tylli ka shi trai, mynta ngan shu noh shuwa beit kumne, ar ar tylli hangne, ngan sa thung bad da la dep. Buh hangne mo kham dep kloi. Ba heh, ba heh thung tang ar trai la long kum ki siap ba kham rit, nga hap ban ai lai tylli. Te ïa kane ïa kaba thung tyrso kumne mo, ïa ka sboh ym da donkam than ban long ban bun, kaba kham donkam bha dei ka um namar mynta por tlang to mo. Kham donkam bha ka um, lada ngi lah ban ai um tyrso man ka por un kham heh kloi, un kham bha. Ta hei. La dap ne em tip ne, da dem pat dap, hap leit thut biang. Te mynta ngin ïa thung noh hangne, ngin ïa tiap noh da khyndew sboh hangne. Te shi ar tynrai mo. Jaka thung. Namar ba namar ruh wei. Te long noh wei. Tang ba baroh khoit te bun pynman hei. Ngi la ïa dep thung. Sa kai te khyndiat nang pyndiap nga me te nang ai um noh nga, ai um noh ine hadien ba la dep thung ngi hap ban ai um. Ngin ai beit hangne ha tynrai, tynrai shu. Te namar ka sboh la ïoh, ka khyndew la ïoh, ka inin la ïoh lut mo ka duna. So ka um kein bym pat ïoh, te mynta nga la ai nga, namar ka um ba la ïoh. Te mynnin nga kham ïoh pynkut ïa ka video, te nga ong ba ngan pynkut noh mynta mynstep mo, nga don hangne mynta ban wan peit ïa kine ki jhur eng eng, te eng ba la ïa sdang im noh hi namar ba ka dei ka ha ka jaka ba long sngem ba long chih, te la ai um kein mynnin ruh. Peit, la sdang ïeng noh hei jingshisha da dei ba shit sngi eng eng ki diam kumte shapoh. Tang ba une pat dei ha ka jaka ba long sngem long kyndong da ïoh sngi than. Te u la da i im noh hei. Te na bun ni sha ida mo ngan pynkut noh ine ka video. Te ngan shu kwah ban ai khublei ïa phi sha baroh kiba ju support ïa nga na ka por sha ka por mo ba ju peit ïa ka video jong nga. Te ïoh don kiti ruh kiba ju peit ïa ka video jong nga tang ba kiba pat subscribe. Te sngewbha sa ïa subscribe lang ïa ka channel jong nga. Te tang kata hi ngam don eng eng ban ong, khublei shibun. Te ngin sa ïakynduh pat kawei ka video. Bye bye.